Play vi baro ki viewers sai sin pan ha kani ka video nganora bi phi ha we dei ban ki khubor lai kam te kumno phi long baro te nang ni shkhman subha ban yarab sai chi sin ban share ya ka ni ka video she ki pan lo ki jan ki chong phi kham tam e ki ba hi nga sem la dai ki don yo le se ki ba kwa ban wat kam wat jam kham tam e ha ki government office te kani ka di ka khubor ka smooth nat kham tam e ki nong shing nong jong ka state hi bro we kham tam e ya kani ka district ka ba nagalyang jong ka DSC ka pumi ya kani ka notification ka ba ya de ba ka government jobs ka ba de po me khlia last date na kamta kani ka government jobs po me khlia ka de hadu ka khatsan tarik u November arajar apsan bat ki post ki long ko me don shibun tali ki post bat ki number of post ru ki don shibun tali snap ha ka ba ka post ka ban kong ka de ka post LDA lower division assistant ko total number of post ko don khatlai tili nang ta na kumta ki on reserve ko don ko we na kumta ki khasi jaintia bat garu ko don khat artili ki post bat ka kerdan ka ba phila ban apply na kumta ka ni ka post ka ban kong ka de SSLC pass bat ka pay skill hang ni kan de ka level 5 bat na kumta ka post ka ba ar hang ni kadai jong ki gram sevak kadon ka ka pus na kamta ki khasi jaintia lane garu but kardan ka ba phila ban apply kadai SSLC lane HSSLC but ka pay level hane kadai level 5 but shushu na ka bancha ka pus ka balai ka badai jong ki viewing demonstrator kadon atli ki pus namta ki khasi jaintia ban garu pide ban pendep ya ka handloom certificate but pay level hang neru kan de ka level 5 ti nak benta ka post ka basaw ka de jong ki fishery demonstrator kadon ko ka post nam ta ki khasi jaintia bat garu but ka kardan ka ba phila ban apply ka de HSSLC la ne class 12 pass but ka pay skill hang ne ka de level 4 ti nak benta ka basan tracer kadon atli post nam ta ki khasi jaintia la negaro but kadan ka ba phila ban apply ka de SSLC la ne class 10 pass but ka pay level hang neru kan de ka level 4 shushu ngin pe nak banta ka post ka ban riu ka ba de jong ki forest guard kadon ka wi ka post ka kardan class 10 sejrong but ka level ka pay skill ka de level 2 nang tanam bata ka ba henyo ka de jong ki driver ka don artili ki post ka we nang ta ki on reserve ka we nang ta ki khasi jaintia ba garu kani ka de nakamta ki class 8 pass ki lala ban apply nam ta ka post driver but ka jingsiu hang ne kan de ka level ka ba lai la ne level 3 ka ba phra ba de ka nam ta ki jongali ka don ka we ka post nam ta ki khasi jaintia ban garu class 8 pass phila ban apply ka level 1 ka salary la ne ka pay skill nakamta ka post ka ba khandai de jong ki change man hang neru ka don ka we ka post nam ta ki khasi jaintia ban garu class 8 pass phila ban apply ka level 1 ka jingsiu but ka ba khadu kan de ka ba shipho ane ka number ba shipho ka de jong ki grade 4 ka grade 4 hang ne ka don shibun tali ki post ka don hadu khatsan tali unreserved ka don san but shipho tali ki post na kamta ki khasi jaintia ban garu but nakabanta ka kerdan ka ba phila ban apply ka de classic shajrong e kan mau bha classic shajrong phila la ban apply namta ka grade 4 but ka jingsiu pa de kan de ka level 1 de kini ki de ki number of posts but ki kerteng jung ki post paper ki ba line hapo ka DSC Pribhoy district kan mau bha kani kade ka badang shu penmi dang mata ini kisingi but kani ka notification la ni kani ka jimpon bana la penmi teng ha kini ki panai ki snem ki baladep de kino ki candidates ki baladep ban apply ha kini ki panai ki snem ki baladep ki ba
Nagaliang jong ka di asi kala de pen mi nungkong tem don kam show ban apply te ban check ya kata sumha ban lej long ba ka link ka bangat sabu apo description la ni lej long ba ka website jong ka DSC Riboy District pin sapay ang tu ya ka notification ka ba kala de ban pen mi shwam shwa de nakadaw ka jing bom pat biang hakarukom thep jong ki candidates ki ba apply ni ki post te kala pen mi biang menta ka kanti te kinu kinu ki candidates ki ba kwa ban apply na kam kini ki post ki bom siam pan la apply ha kini ki por bala de te kala island menta te sngo ba ban siami kan ni kala kabu le no na ka benta pinyo ya ka e ka ba pitrang bat kamtam e na ka benta kito ki kun samlai ki badang ap kamang ap kami kanti ban wat kam wat jam kamtam e lada de kino kino ki kamru kini kila bande ki kam ki ba donbok ha namar ki kardan ru ki de ki badang red ya sa chi sen ngan ong pi lada pi dang don ki jingli ha ba de bat kani ka notification nga kloi e ban yarap nam ta jong pi ki kon samla kam tam e ki ba wat kam wat jam bat kumjuru na kubanta ki exam lane ki test lada pi kwa bangan hikai ya ki question lane ki jingli ha ba de bat ka subject mathematics nga kloi e ban yarap nam ta jong pi namar ba ai ki don ki test hak ba de bat ka english bat kunjuru bat ka mathematics nak tai kini post dengan sai kai pi next video stay tune na ne yai ai don bat nga nak por shak por nang ne shakmat ba pentip kumno ban kre nak banta ki jingkali lane nak ta ki exam kam ki chong phi nak por shak por te karmen ba lengbang kini ki video ke banga hikai bat nga yarab epi kan long si sa ka jingkar khu na ka mata ki kon samla jong kari khasi hi bro ko we khublei shibon